ban yo bam kloi shet kumne ya usok shang hadin bangaladep sa yunuso ngalap rekyang ro ya ko malumala ngalap red iktu kebenta ki bom ilong ban shet lang mentapat ngan sti ha ko umpenyang ngatep yunuso ha ko por bak umpenyang kam pat ibha kemot kadang lam sma im malumala kane ka jing shet parlok basuk pat bakloi bha ngala ban ong ka babang ro Uni hang ne pat dew somken nga ai hang ne da kitu ki somken basau ba shaibu ashar ngala dep ot riat nang ta kamlu kat ban biang hi bat uneu ashar masala hang ne nga ai daw neu ashar babha bakhot modi cottage ki ingredients ki badon hapo ka paket jong neu ashar ngan sabu hapo ka description box te parlok ki jing don kambanga ai hang ne dei tang sau jai hi kamot utu so utso mungkin kamlu nang tabat utu masala ashar hadin katangan shet tang kumsan minin bat ngan kamperit ya kading te parlok kana kijing shet tang kum ne hi kalalong kijing don kambang ai hang ne de tang sau chai hi bat nga shet tang san minute hi te anda kala dai tha ngan bo ha kano ka container la ne ka box bat ngan sabu ha po ka fridge te parlok baro ngin sai kando ha ki wei pat ki video ki pan sawan to nang sang suk khoblai shibun ba phi don lang rangkat bat nga